shim ka jing wai stang na ka number lai spa lai phun riu lai spa lai phun riu Kagatan pa barukun barman sem bakoj amen ka jing e jung trai jung yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lembat ga jing selok jong men sem bakoj kinan rengkat bad pi baro rengkat bat piru ha kan ek step ka new try la ya ka bar po niwan hakmat oblay try kan rat ubla ai ngi ka jing em ubal ai ngi kana ga jingej bat ga jinglong Kristen da ga jingej da ga jing shania ya ka bor ga jungu ya ga jingdon rengkat ga jungu bat ngi to ken ngai ti la de hu khnang ba ha ga ne ga sngi bat ha ga kana ga tayo ga bamanta nginang la susu ban i ju ha kerkom ka ba kerpang Banginang la pandan buram yu ha kejung im kejungi leng ba kikam kibabha kibangile baro sitayo bat kerpange ha gane kesngi ha kabau trai uhika yangi syapang kaktin kejung u kajung don kam kejungi ban snuthu ya kejung I kejung u bangin snuthu ya kata kejung don rengkat kejung u Kamtame kajing don rengkat kajing u bat ngi kawan ra ya kata kajing I kajing snuthu kajing map bat kajing long kawai ko han men ko para yole se ngi laklet ngi lalandet bat ngim semla ban im ya kajing im jungi kat kum kajing hikai ki bau jisu la hikai yangi der mat kadau ha kane kapor ha kane ke klemat to ken ngin pai khmat su da kajing sngoret bat ngin penmap nak banta ki pop ki sang baro ki bangilale ha ki ne ki sngi ki baladap nga pla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangalale pop shibun da ki jing perkhat da ki tin da ki kam da ki jing leklet da ki jing le pala junga da ki jing le pala junga
da gijing le palat bakrau jonga namar kata ngakarpat ya kamaria bukut kabaya isa katei sati ya kengel bat kirukut badepi kohanmen kopara banduai na kabanta jonga how try oblay jongi ublay badan bor baro unis ne yangi bandalama biki pop jongi unyalam yangi sha kajing bom cukut amen Laispa Saupusan. Go place Christoma, oh Christorab, Bono, Benim Johnny, Benim Yanni. Why can rat go place Why can rat go blaze Yari Christoma, oh Christorab, Bono, Benim Johnny, Benim Yanni. Let's go blaze him there, go pardon Barbaro, go good Mario, go try Jesus, go good Lambro, Market people per day, go Bianca, Jingle Dongin Yaduai Go blay me ubala pankre na kabanta ki be yame ya ki ki babha ki bangimla ban yoi to pendap ha ki donut jungi ya ka jingtrang ban yame knang ba da ka ba yame ha ki baro ban nalor ki baro ngin yo ya ki jingkular jongme ki bapalat liam ya baro ki jing angnut Dau try jungi Jesu Kristus kun jungme ubi imad basan sha rengkat bad me ha ka jungi long kawai jongmen simbakut ublay junam la junam amen Kacimpule banengkong, kacimpule nagi kitab ujar maya. Hagito kisngi kibakrau bateri kila ong house em. Deben penyapno ya ujar maya namar ba
upenjam ringew ya kisipai ki badang sa hakane kanong ba. Pada ki pai ba baro da ka ba keren kom kine ki kiten haki. Namar ba une ubreu omwat ya kaching man ba une pai ba hendrai ya kaching jin char chongki. Us seket ya ula ong hakmi udon hakikti chongpi namar us umla ban le e persya ya pi. Kumta kila shim ya Jeremaya bat kila thap ya u hapo kapukri milkia. Ukun jong usim kabadon hapalau ying ap karot da kabashupen hiar ya Jeremaya shapo da kitalai. Shem don hakata kapukri henrei tangka kti baru Jeremaya ulang ngam celang hakata kakti u abed melek ulalej bak nakaying barola ong house Kos kenrat kini kibreu kiale bomday yaw Jeremaya nong yatulupa dakabat hep yaw u hapo kapukri bat usayap tangan hangta namar don cing bamsyo hapo snong te ula hukum yaw u abed melek unong Ethiopia ya lam laingut kibreu bat pinang ne batosai no yo Jeremaya no yo thulupa naga bukri shwa bonyap kakdien chong utrai Isomo ya ublei. Kajung puli baar, kajung puli nagashiti shagi Hebrew. Ku para namar bala kerta wier yangi dapun ba kisaki tungin yakan terno yakan no kajung wit bad yakapop kabadambit slide hangi batungin mare daga chingene
hakata kachung mare thong balabut bu hakmat chongi da ka ba petlip show jisu unong seng bad unong penchanai ya kachung ngai chongi uba nagam da kachung kamen kabadon hakmat chong ula sha ya gading phna klem da ken ya kachung le rain bad ushong man ta hakamon chong ka khet ublei tukun mau yau ta ubala sha halade kat kata kachung kren persya na kinong pop knang bapin sngau that ne do men sim ha kachung ya le jong pi persya ya ka pop pimpat ya le kat hadu banda play ya lakasnam haktin chong trai Subayan. Kilang brod siya kisha skori kakitin siya ong utray nga itu eki bat kibot ya nga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai udon rain kat bat pi Ringkat bat piru. kajing pule na ka gospel bakut kat kum u Lukas. Kabrom hami kutray. Hakata kapor u Jisu long hala kisenran. Ngalawan ban wiang ding ya ke perthei. Bat katnu ngadakwa ba kan kelang. Ngadon ke baptisma da ke ba en pan baptis yenga. Bat katnu nga sneu dukha mensim kat ba ompat dep yaka. Pitharai ba ngalawan lam ya ke jingsuk ha ke perthei. Ngayatu api Henry ya ke jing ya pa penban namar nadu menta hakawai ke ying kindon sangut kiba ya pa laingut persya ya ki arngut bat arngut persya ya ki laingut kin sa sya penpad ukpa persya ya ukun badukun persya ya ukpa kakmi persya ya kekun bat kekun pat persya ya la kakmi Kakiau kurim persya ya ke persa kurim, bat ke persa kurim persya ya la kakiau kurim. Ka gospel John utrai. Kasinyero ya me ku Chris. Kohan men ko para ha u Jesus Christ menta kesngi aga gospel kamtame ka lain ke benengkong ke bangi pule bat bangilio sngo u Jesus ong ngalawan ban wiang ding ya ke perthei bat katno ngadakwa bakan kelang bonsin ngi yo sngo bat ngi puson bat ngila pule ha ka jingtho bakut ha ka kitab jong u prophet Isaiah kalanong ke ba kendai kalain ke bahan reu ngios ngeu ba u prophet Isaiah u ong ba u Jisu u dai usim jong ka jingsuk om dai tang usim han rei u dai unong ai buit bat ba u blei u badon bor bat u pa bom jukut kane ke bangi lap bat ke bangi puli bat ngi pusan bat ngi pediang ha ka jing em ga jungi u Jisu udai unong ai buit babha u Jisu udai u blei badan bor u Jisu udai kupa u hanmen u para jungi u bom jukut bat udai shisha em jong ka jingsuk kane ka bangi pediang ha ka jing em ka junga ka jungpi kane ka bangi dua ya khmat jung Jisu habadan ka jing ya pai ka jing ya pra
habadan kathma haka perthai lani haka no gano ke jeka lana ne don ka jingbom snutu jimut hapadeng jungi ngiduai hakmadu jisu bawan ra jingsuk namaru dayus em jong ke jingsuk bad habang ngiduai hakmad jung jisu ngipani kata ke jingsuk klempep wan ra ikat jingsuk namar udai utau nong aibuj ubabaha udai utau kpa jungi Henry mentakas ngipat ngiyo ngeo bat ngiyo ibo Jisu uang ban ukran kongpong ya ke ba mangi nginget lane ke ba mangi ngiduai hikmat jung u bangi nyau yu kumutau im jong ke jingsuk pen ban ukran mentakas ngi ngawan ban wiang ding ya ke perthei bat kat no ngakwa ban kelang ya ka ke kan ke ding ke bau trai Jisu ukran hak gospel mentakas ngi Kohan men ko para ngi haban snutu kanika ding ka bau Jisu wan ra ha kanika perthei lane ha ka jing im ka junga ka jung pi lane ha ka ying ka sem ka junga ka jung pi kam dei ka ta ka ding ka ba thang du no lane ka ba penjulor ya ka ying ka sem ka junga ka jung pi ka ba penjulor ya kanika perthei kam dei kum ka to ka ding ka ba ula thang ha ka nongba Sodom bat Gomera Henry kading jong ka jing it kading jong ka jing snutho kading jong ka jing it but kading jong ka jing shania ka jing it highway kanai kadai kata kading ka bau Jisu ukran ha ka gospel bamanta kasmi ni habas snutho sachesin ong kamdei ka to kading ka bau trai ublei uthang no ya ka Sodom bat Gomera kam day ka takading Henry kaday kading jong ka jingit kading jong ka jing snutho kading jong ka jingit bat kading jong ka jing shania ka jing it ka jing yolong ka way hapo ka ying ka sem ka junga ka jung pi kohan men ko para ngitip menta ngiem ha kane ka juk bat ka perthei ka badap da kijing snew baharukam mangaban mapi ngis ngau tenat ban IT yaladi ban ngis ngau ban penmuja yala ka jong ka jingmut ka jing perkat ha ka jing long jong ka na ka perthei manga mapi ngis ngau hun habang iyo ya ka na ka perthei Henry try kwa yang abade pi ba manga mapi ngin shim la ngin penlong yalade kibreu jong ka na ka perthei Den mata kedau habau Jisu wan ra ka jing ik jingu hapdeng jong ka jing long breu jingi hapdeng jong ka jing long breu bangi IT yala de ha ka jing long jong ka na ka perthei ki bapen muja ya ka jing mud ka jing perkhat ka jungi ki bapen sngu bha ya ki khmat ka jungi ki bapen hun ya ka do ka jonga ka jungpi habau Jisu wan ra ya kata ka jing ik lane kata ka ba pen ubah kajinget ke bau khod yang ni ban yaj hakalanti ke babah ni mesngau tenat ya kata ke sur ke bau trai ukran lane ka sur ke ba mu u khod yang ni ban yaj hakalanti jong ka jinget ni mesngau tenat ban pediang ya kane kalanti ke babah kalanti ke basai ke bau kris u hikai yang ni lane u ai yang ni ngipat ngis ngau tenat ya ke jinglong jong kana ke perthei ke jing snu baha jong kana ke perthei ke jing muja jong kana ke perthei dei mata kedau ngi kentait no ya ke jing hikai jong u ya ke jing it ngi bo jingai ya lade na ke jing it ke jing u ngi shim ngi ya hakalanti jong ke jing snu baha kane ken ke bawan ra ke jing ya pai ke jing ya pra kane ken ke bawan ra ya kata ke jing klumar haka jing em junga bat ka jing yadai badu blai haka jing em jungi haka jing yadai jungi shikurim shikun shikti lani haka imlang kasalang don ki breu ki bayaj haka lenti jong ka jing et kin sa yo ya kata ka jing suk don ki breu ki bapdiang ya ka jing long jong kana ka perthei ki du no ya kata ka jing suk ka bau kres uan banra na ka banta jungi kaneken kebapen pai pen pra ya ngi kaneken kebapen ya jenga ya ngi badu blai Henry Jisu ang mentakas ngi ngawan
ban ai kene ke jing ej om ban pan pach ban prai pi hen rei kene ke jing ej ke ban khot ye pi ban ya long ka wei ha ba baro ngi pdiang ya kene ke jing ej ke jong blei ha ba baro ngi pdiang ya kene ke jing snutho iwe ya iwe ha ba manga ma pi ngi pdiang ya kene ke jing ej ke bau blei u blap su ha ka jing mut ka jing perkhat ha ka donot ke jingi lane ya kata ka jing shania iwe ya iwe klampa ka jing ya pach ka jing ya pra ka du no ka jing ya klumar jing mut ka du no hanrei ka jing long ka wei ha ka jing im kristan kawan pura kane ka ba u jisu ukwa ban hikai yang ba de pi kane ka dei kata ka jing ka ding ka ba u jisu wan ra ha ka jing im ka jungi ha ka im lang ka salang ka jungi ha ka balang ka jungi ngiyo i u jisu ha ka gospel jung lukas kala nong ka bakhat sau ngi pule ban ngi lapusan bonsen u jisu ang kitu ki breu ki bom tre ban kit lane ban ba yala ka jom ka ding phna kim long ki babet ban long ki nong bot jonga u jisu hi ka sha yang aba de pi ladangi kwa ban long ki breu ki jungu ladangi kwa ban bot yu jisu ladangi kwa ban yo ya kene ka jing i jong u jisu ladangi kwa ban yo ya kata ka ding ka ba u jisu kren ha ka gospel mamata ka sngi ngi de ban kloi ban long kita ki bakit ki baba ya ka ding phna ka ba kres ula ayengi ka e kata ka ding phna ka ba kres ukren ka dei ka jinglong kristan ka junga ka jungpi ka dei ka jing em kristan ka junga ka jungpi ka dei ka jing em ka ba mangi ngi dei ban yaj ha kalanti jong ka jing ich ha kalanti jong ka jing shisha ha kalanti jong ka jing smutu wei yai wei pat ha kalanti jong ka jing ngej pat ka jing shania bat ka jing IT la de how blay kane ka de kata ka ding phna ka ba ukres ukwa yangi ban bang u jisu klamdon kata ka compromise yangi ladangi kwa ban yo ka jing suk ton nai kit ka ding phna ka jung pm hanre u jisu kren shai lada phi kwa ban yo ka ka jing suk ka junga klampep phedai ban kit phedai ban ba bat phedai ban yaj ha kalanti ka ba manga ngalahi kai phi kane ka ba u jisu ukran shai ko hanmen ko para deir mata ka daw mga ban mapi kum ki kon kristan ngi dei ban sngut ho ha ka jing em ka jungi kum bang la puli menta ka sngi ha ka jing pulai ka baar naka sithi shaki hebru ka thong ka junga ka jungpi ka dei ban mare hadu ba poi lane hadu ba kut kata ka jaka kai kata ka thong ka ba mangi ngi mare kadai ka jing suk beneng kadai ka jing kurku ka jung blai kadai ka jing ai ka jung blai ni haban mare ko hanmen ko para rengkat da ka jingkit ka jing ba jungi ya ka ne ka ding phna rengkat ka jing pdiang jungi ya kata ka ding jong ka jing ej ka ding jong ka jing snutho ka ding jong ka jing ej bat ka ding jong ka jing long ka wei ka ba kris lahi kai yang aba de pi don ka wei ka jing ong ha ka tin nong wei eyes on Jesus heart on fire feet on the ground ki khpat jong aba jung pi ki dei ban pet ngong yau jisu ngi dei ban pet ngong tang yau jisu la da ki khmat jong aba jung pi ki pet no sha wei klempep ngi du no ya kata ka thong ka mamangi ngi yai lada ka donot ka junga ka jungpi ka klemdon kata ka ding jong ka jing e lene ka ding jong ka jing e ka ding jong ka jing snuto ka ding ka jong ka jing shania ngin saduno ya kata ka lenti yaj ka jungi lane kata ka thong ka bamangi ngi mare shakmat lada manga mapi ki kejat jungi kim shem yu lane kim shem don ha kata ka lenti kabau trau lapan i yengi hakalenti jong ka jing e lada ki kejat jungi klemiyaj ha kata ka lenti jong ka jing snuto lada ki kejat jungi kim shem yaj ha kata ka lenti jong ka jing e lane ka jing shania klempep kin ya lambak la yengi shawei bat ngi duno ya kata ka thong ka bamangi ngi mare ko hanmen ko para dein mata ka daw menta ka sngi to ke ngin pen kan mau yeladi ya kine ki bau kres u hika yengi ki khman junga ba jungpi ki dei ban pe ngong ya
ujisu belawan ra ya kata ke jing ij ha ke jing im ke jungi hapok ka ying ka sem ka jungi ha ka im lang ka salang ha ka balang ka jungi kada nod ka junga ka jungpi kada bandap da kata ka bor jong utrai ka bor jong mensim bakut kenang bamangi kenang bakada nod ka jungi kan dap da ka jing ij ai bagi kijat jungi man ka khlemat man ka por kin yu troj ha kalenti ka bau trai ulahi kai lanai kalenti ka bau trai hi dalade uyai lada mengingi ya hakin kalenti ko han men ko para lada mangama pi ngi IT ka donot ko jungi hau Chris hau trai lada mangama pi ngi pe dingong yau Jisu ulahi kai ngi ulai ngi kane ke jing ej klempep ngin poi hakata ka thong ka ba mangingi don kum ki Kristan den matagrau hakane gesngi ngi duai ai bo Chris balwan ra ya kane ka ding om ban pen paj ban pen pra om ban pen sakma yang abadi pi hanrei ai ba kata ka ding ka bo Chris wan ra ka ding jong ka jing ej ka ding jong ka jing snuto ka ding jong ka jing ej ka ding jong ka jing shania ka jing IT la de hau Chris kanang klang ha ka danot ka junga ka jungpi knang ba ka ying ka sem jungi kan long ka wei kenang ba kayam lang ka salang jungi kalong kawai kenang ba kabalang jungi kanang roy kanang par but minang laban ay buram yo Chris and yo Jesus Christ ngin yang ngin plai la ka jong ka jingej Kanambar lai spat nrupuai. Kajing duwai kirungai Tong ni aduai yau blei pa jungi balapha ya lau khon bamarwei sak prathei Jisu balong em jong kajing suk banwan ra jing suk ha kajing em jungi Nagabantau pa buku jungi bishop jungi kilindok bat kikatekes jungi bakat kum kanuk saw Chris kinom ken kanu kajing stom ban dop yalam ni kibriu baki sumar sha kajing penim ngikir pat emi ko try ngikir pat emi ko try nagabanta kani kadam pe kristan jungi badaka bakan mau babon ki para banget
jungi kiladon menta bat ukris nginduk yale daga jing shlur persha ega jing sniu kum ki kristan beslur ngi kerpat eme kutrai Ngi kerpat yame ko try. Ramta iwe pa iwe nengi baha kapor jing persoi banginduk ken mau kanu ukris ulasha na kabenta yangi bat kumta ngi dan barbor hagal yang jung ngi kerpat eme kutrai Ngi kerpat yame ko try. nagamta ki kristan ki bala lintet ya ukris bagi ba ejau bagi ba eja ki ba e pesa ya utra ka buram ba tra ka buram basne jom ki ba induk kela ka bamut pat ya hesa peneng pat ukris ngi kerpat eme kutrai Ngi kerpat yame ko try. Na kabenta ki biru baro ki badon hatmir ka jinyap pada kaba suthu ba kabai nong yaki kalajan lada ki kwa banduk kala kabumut nagi pop jungki khnang ba don junom badu kres ngi kerpa demi kutrai Ngi kerpat yame ko try. Ngi duai na kabenta ki bapang ki basitam. Ki badan ha ying hasem ki bala wan pai bomla syuban sya sumar ki doktor. Kumjuru ki badang dan haki hospital baper ki badang syak sumar haki jingpang ki jongki ai bo kris utrai jungi jisu un kta eki badon pen koj ki jingpang ki jongki ngi kerpat yame ko trai Ngi kerpat yame ko try. ngi duai na ka benta ki jingsuk hasatla ka prathei na ka benta ki jingsuk hapo kaim langgas alang ka jungi hapo kabalang ke jungi hapo ki ying kisam ke jungi bat ha ke jing im bamarwei jungi ngi kerpat yame ko try Ngi kerpat yame ko try. ngi duai na ke benta ke jing kala ke bamut jong kinong pop kitu ki basat temarau ha ke jing sniu baper jong kene ke prathei ngi kerpat yame ko try Ngi kerpat yame ko try. ko kpang bahabneng to krishan yangi hakatma persaya ka pop ai ba ka jingkmen kan don bat ngi kumbau khon jume lawan ai ba khon jume jisu unapan khlan yangi khnang ba mangi ngin la ban yo ya kata ka jingsuk kham dame da ka bangi pediang ya ka jing ej ka jing snutho ka jing ej ka ba lawan ai yangi ngi pani kne lang ba kris utrai jungi amen. Menshim ka number lais pa prapu ar. Lais pa prapu ar. Naling kasem uso badapdo, dagshong ka jungi chongi. Naling kasem uso
Kedua ko para bagi jengknya jenga bajong pi kan long bapedang hona kemadu bleu kpa badan bor baro. Tu trai updeng shingkina lagi kti shongpi. Nak Naga benta ke jenga rabat beram berkateng ke jengu kajing manto yang i bad balang beku jengu baro kawai. Ko trai top diang ya gejing terwa jengi da kiba lapen long ya gejing ai keliang bakrau buram. Bangi kiba terwa ya keba melai. Ngilong ki basyaskor ban pediang yamehi. Dau kres utrai jungi. Amen. Utrai udan rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Token tiu yalaki danut. Likin tiri ki shal. Tonginang utrai ublay jungi. Pershong hok bat kade. Dasisya kalong basyong hok bat kabadai kadai ti jungi bat kajing penem yangi. Haman lakapor bat kacaka banaingu yame. Ko kan rat ko kpa bakut ko blai badan bor bat bom chukut leng bau trai jungiu Jesus Christ namar da ke jing khayu ulapan thamai ke jing long breu barem bada ke jing sha sitom jungu ulapan damno ya ki pop jungi da ke jing mi pa jungu na ki bayap ulapli ya kalenti sha ke jing em bom chukut bada ke bau kiu shame ko kpa ulapli wang ya ki khrdop ka beneng bad namar kata rengkat bat kekenuhun jong ki angel bat kirukut ngirwai ke jing rwai ro yame ban ngi pan bana klem sange Ubaku utrai ublay kibat neng terkei sawada kabuang jong ni usana sawada kaburan chong me Osana Osana Torwa yu blesha chong Osana yu bleshuna Dasisha melong bukot kotrai bat kedai hok babaro ki bamela thau kinya ro yeme namar lengba ukun jongme utrai jungi Jesus Christ da ka bor bat ka jingtre jongmen sim bakhut me ai jing em ban me pan khut pan kantang ya ki e baro bat mem jusange ban lum halade ya lau pat knang ba nadu bami hadu ba sep kasngi entrwa ya ka knya ka kriam bakhut sha ka karteng jongme
namar kata ko try ngi kerpat rit ya me badau jo men sim men snobha ban pan khoj ya kine ki jin ai ki bangilawan ra ban pan kentang ya ki bakin kala long kamet bat kasnam jong ukun jung me utrai jungi u Jesu Christ bala hukum yang i ban pan manta ya kine ki jing maya ma namar ma uhi hakamet balai tino yu ula shim yukpu bat gbai ngu ya me la duai kerku ula kedia badol ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebanta jong pi Haka jukur kom endala ya bam ula shim ya kukuri badak baingu ya me ula duai kerku badulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batamai bat bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ya ki pop tole ya kane ban kan mau yang a kajing maya jong kajing ngai Namar kata ko try kat bangi pen menta ya ke jing sha shutam ba pan laj em jong ukun jong me ya ke jing mi pat badon burom jong u bad ya ke jing kiu jong u shabneng badru kat bang yap kmilanti ya ke jing wan biang jong u ngi terwa sngu hame ya ke ne ke jing knya ke ba khoj bad ke ba em ngi kerpat ya me tope ya ke jing terwa knya jong ka balang jong me ba to kubur ya jing knya uba da ke jingiap jong u melamon ban pan yesuk yangi bad mehi to ai ba mangi ya ki ba en psa da ka met bad kasnam jong u kun jong me bad ya ki ba en pandap daw man sim ba khoi jong u ngin kla long ka wei ka met ka wei ka man sim how grace to un pen jana yangi ban long ka jing trwa bom chukut hame khnang ba ngin yo ya ka nong pateng lem bat ki balajit jong me kerpang rengkat bat kamare thesuti bakhoj kakmi jong ublai rengkat bat Joseph bakhoj ukurem jong ka lem bat ki apostol bakhoj bat ki martir bakhraw badan buram lem bat u Francis de Sales bakhoj rengkat bat ki rukhoj baro ha ki bangishania banyo jingyarap na ga jingasai lem baklem kot jong ki hakmat jong me ngi kerpat ko try to ai bau ne jing knya jing pan yesuk jungi un pan roy ka su ka san bat ya ka jing pan em ya ka parthai baro ka wei tos ngeu bha ban pan scam ha ka jing nge bat ka jing e ya ka balang pilgrim hang ne asla parthai rengkat badu shakri jung me ulio ukpa ba kho jungi bat ulbert u bishop jungi ka kanuhun ki bishop giling do baro lem padupai baro yau ba melapalong ujong me tos ngap ke jing duai jong kane ke ying kasem ka ba melakhot ban yalum lang hakmat jong me kok pa beits bun ha ke jing isne jong me to lum lang halade ya ki khon jong me baro
ki bala sapriang hasatla kaprathei ya ki hanmen ki para jongi shenrang bat kentei ki bala khlad no bat ya kito baro ki bala pens ngobha yame shua bakin khlad na kane ka jing em to pdiang yaki da ka jing ej shaka hima jongme hangta ngi kermen bandan bat ban yehun lang da ka burom jongme da ukres utrai jungi da ba methesei ya ka prathei ya baro ki jing bha da ulam badu badhau kan long ame ble ukpa badan bor ha gijing long ka we jong men sem ba khu baro ka buram bat gijing ro chu nom la chu nom amen kumlah hukum yang ngi daw nong panem bat kumlah hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jungi uba habneng kalong ka bakhuj karteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kandeu kumba habneng to ayangi menta ka jungbam jungi ka bahala kasngi bat tama yangi kerengkang jungi kumbang rogi mabi ke belas new yangi bat wat yalam yangi sha ka jing pensoi Henry tepan lajangi na kabas new. To pen lajangi ngi kerpat ko try na gajing snew baro ha gajing sbun jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da gajing rap gajing isne jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na gajing jenjar baro kat ba ngi dengap kemilanti ya gajing kerman bakhoj bat gajing wan pat jong nong penem jungi o Jesu Christ Namaga shungme kalong kahima kashungme kabor bat kaburam chinom la chinom kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jongme ka jingsuk ngai api ka jingsuk chunga ngai api wat pe yaki pop jongi Henry ya ka jinge jong kabalang jongme bat ha ka jingsbun jongme to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon jongme mame bim bat basan shar chinom la chinom amen Kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi Ringkat pat piru tong ini terwa ya kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi Kun lang bro chong jlay Ni bakit no ki pop kapel Dus ngasen ngayangi Kun lang bro chong ublay Ni bakit no ki pop kapel Dus ngasen ngayangi Kun lang bro chong ublay Ni bakit no ki pop kapel Tuai shin suk yangi Hakmi ukun lang broad jong blay hakmi ubakid no yaki pop jong ka perthei suk yang ik blasakhat sha kane ke jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam shong hok ba man rong apo ka yeng ka junga han rai shong tang de ktin ka man sem junga kan sakhia hi kamar ban kasnam kures kan ri kan lam ni sha ka jung ni on chuk amen Kanambar our spot in Rio. Our spot in Rio. Pagbabling kibot yu try babsa ki hajamu Sha shunyang duryaw ki wan pan ku bat pan chin mo
Nishim kaslashis pa andrupsan. Kumensim ukris tuben kut yanga. Kumet ukris tuben im yanga. Kusnam ukris tutendep yanga. Kuumna krung ukris susait yanga. Kushing shale ben ukris tuben klan yanga. Kuchis tuwa bha tu shashkor yanga. Hapo gishing mong shume tu aingandri. Wat sha yanga bangan klat no na me. Now nang shun baman tu da yanga. Hatmir gishing yap tu kot yanga. Badu ong man wan shume. Barangkat bikiru ku shume. Anshunom amen. Hakmi kuchis tuwa bha bat batyang tam. Mariam krup kamat shume. Badagishing trang bashirhem shangam sim shanga. Ngadwa bangakarpat yame. Pamisyon hagdunod shanga. Yagshing singob im shanga shinged. Kashing karmen bagashing it. Ringkat bagashing kuslay bashisha. Nagabanta lagi pop. Bagamon baskem mande bhano. Kadwa hapo ladihi. Dagashing it bajiliw. Bagashing kuslay minsim. Ngayay pusan ni kita kisantali gishing mong bakorortam. Dagabakin mawi kito giktin. Kibaw David no itulupa. Laslem bao la kren shapang shungme. Kuchisuwa bha kila sami kiti bagikijat shanga. Kila nyo gishing shanga baro. In paisha kaslashis pa iwe. Kashing dway nakabenta gilingdo shungi. Kuchisu, to pet the gishing snow eat yalagishong kilingdo. To bendapiki the gishing shirhem kabukut. Nagabenta gishing kalaba mut shungi nong pop. What shabagiti lapin slet shungi kin biting it. Bagikta man kasngi yakmet paklem topria shungme. What I bakarum yang shintur shungi kin bit shakla. Bagisawakar ang dagas nama korortam shungme. Turiko yigidono chunki banambit perthe namar kidon nigidak bakin chapening shonga shinglong lingdo opanai shungme tugur kuyig shing tre shunki bakin se so karhai marai kitui ki bashakri haganiga perthe kinong yaki gishing kamen bagashing tingen habning amen kashing dwai shing le kamen jubilee arjar opsan kukpa ubahabning ay bagashingay kapamila ay hangi haukun shungmi uchisu Chris uhmen shungi bat katliting gishong shungi yagabalaklang hagidonod shungi daw mensim bukod kan Kristu biyang hapo shungi yagashing karmen balakarku nagabanta gishingwan shung kahima shungme to ay bagashingay ay shungme kan pangkalado ringi shaginong bet pamchutay chung sumbay shung gospel Ay begitu kisambay kin pangkaladur na siyapo kalong briw kamanbriw bat kapertay kamariyang barok away hagasing kumidinti batikina siyang kabaning batmay bat kapertay batmay haban dala siyok tiyaw ikibor siyang gaching sniw kaburom siyang may kanting syan syunom to ay bagasing ay siyang gaching lakmen kan Kristu biyang hapo siyang kipulgrim siyang gaching kermen yagasing ang not na kabanta kispa siyang kabaning to ay bagatagashu shingai a kanpen priyang gashikumen bagashing su changnong suspa shingi hasatlak kapate hami ublay shingi yawala kuku shinom kanlong kuburom bagashingaro shinom la shinom amen kukpa shingi kalong kabukhoy akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme akandeu kubabneng ay yang menta kejumbam jongi kebahala kesni patama pingi kirengkang shingi kumbang rogima pikibeles newengi padwadi alam ningi syagajung penshoy handroid penlajangi nakabesnew amen kublay kumaria kabadab dagasngai utray dan badpha balakar kuya phana pedang kentei balakar kuya sok po chong phao jisu kumaria bakho jokme chong blay tadwai na benta chni kanong pop menta badakapor kachnya pchni amen kaburom haukpa badokun badaman sembakut kumba kalong kubamaningkong kumju mentabat barabot jinom la jinom amen dongin yaduwai ha balapenlong yagi kinong yo bentalem hau kris lengba kine kisakramen Ngikar red ya kajung isnei kajong me kotrai ba da kaba ngiyas riem dor yau hang ne hasla perthei en la ban penlong yengi kinung yo bantalem bat u habneng uba imbat basan shar junam la junam amen
utrai udan rain card bat phi ringkat pat phiru ublei badan bor baro unkurku ya phi ukpa badukon badaman sem bakhoi amen tolai suk each basakri utrai da kajing emba bha jong phi ngin sngongu yau blai ngin shim ka number pen kut na ka number lais pa ar phuai Kurunot bukuita mo Jisu, kumario kami jong jins ngolem, hagakritang pa bado kun mo minsim mukut, amen. Ini roh yaw trai Jisu Christ,